ki khubor ka batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur ar pusau kom unong elam jong sang samla ngapen pau ya kata ka jing sau diau ka jing sau si but wat ki perlok prajor la don kata ka jing kren ka jing pasiau hanga ban ong play pa PS ba pi hab ban sacrifice nam ta ni ka hima jong pi kat ni haba pi tang judge imru phim dei phim yo ban tai ru ban long im ten rei ngas ngau ba lada ngi ka long menta ngi yu i ka jing duna ka jing bakla ngim yang ngim ki ngim ksar te yanu pat ngin ap ngatharai ba kapateng ke ban sabut na den jong i kan bu jing keli ba kini ki ba menswa kile ayu nam ta jongi nda kila bu jing eki namar ba ngan su share hang ni kalong ka eki ba sosi PUE ka jing le jong ne acting sim brilliant Henry ngi ki sitem ya kani ka kam hadu ba in yo ya ka suki acting jong i kata i ong ba ya ka sang samla kam don benta ha kata ka kam ban ong ba ma kwa ban itu ya kata ka sang samla te na kaliang jongi ni ong ba compare na itu ya ka sang samla rei wat syat kelai pat ba kata ka di ka bangi kwa ban ong namar ba PE na benta ban yo syong suki u acting sim jong ka himalang rin ha ka por bangi yakhi ban pen khalam ya ka suki jong u pa im nang tei men syam snam yela dia ngangat criminal case ngasya file criminal case ban kadang don mentah ka jing bisar jong ka ying bisar ka badon buram ban ngidang ap ya ka rai bisar jong ka ying bisar badon buram wala rampat poi ka conclusion ru nga sotu banga klemle kanu ko bakla hanrei ngi yang ka nong rim jong ka hok ka jing sisa pat haswa bangin pak soi ki pat ba ya ka kerteng ka jong ki bat ban pak san haswa rum pen klem ka siki jong pa im nang teiru ni penyat suara ka public rally ngadang kan mawat dia tarik ru ka khat ru tarik pat khat nyau tarik jong benai me kata ka dei ka ba ngakwa ban pensai te kalong ka pasosi ba ngi kita ki balaya ki yak sar sitem ban weng no kata ka management board napuk ke himalang rin ngingat haki criminal case ngihap ban lej hajir man ubenai ngihap ban lut kapor ka sngi hang tu saki jinglut jing step pause kata ka jing angut ke jing kwa jongi pan pun urlong ya kani ka hoklong trai jongi kun ki hajar kam syam don ke jing burom na ka liang jong kita ki badon ha kabor pan long ki klik nong sensar jong ka hima kata ka long ka ba ni kwa ban pen pau hang ni ka long ni kom ki dukot jong ka sang samla kom ki nong elam jong ka sang samla sisa ngi pen pau kata ka jing sngaurem ni pen pau ka jing sosi namar ba kam dei kabasuk bangin sim ya ka senjam ban ong bangin yang nam ta ka hoklong trai jong ki kun ki hajar kat ba habakut ka ei ka jubab ka bangi yo ka long ka dei ka kam asap ka jong ki ka basosi lelei ki ong ba kini ki dei ki samla songsit ki so lengo hanrei ngi so don burom pat ha ka ju kapor ba kom ki samla ila thung yu kom acting ila ayu ka suki acting pat ngila pet ya ka performance jong i hakikat tu kat ni benai menta hanrei ka ei ka performance ka ba ai ka long ka dei ka betrayal ka jong i ka dei ka jing shat kala ka jong i namar ba dara dei ki breu ki ba sngotu bat ki ba sngongu bat ki ba yang isai ka nong rim la dei ba kin yang ha kata ka nong rim bang ba ai bangan nendu ya kani ka suki komu acting ru tang ba ya ka hok long trai jong ki kun ki hajar dalilei ru inam pendam pat nginam compromise te kata ka dei ka si benta ka banga su share kmat jong pi kam ki pat ba let's say kane dei tang ki pat ba ki kun ki hajar jong himalang rin ki ban yo jing tip let's say ki pat ba nong snong jong ka jat breu jong ka rikasi ru let's say pin tip ba ka jing ki sitem jong i pan pun urlong ya kane kamat ban pene ka hok long trai jong ki kun ki hajar kom ki nong elam jong sang samla ngingat haki kendon an poper ngisa khan kom kita kinong le kam bi an haduk ban ngat haki ta ki criminal case ten rei
compare nginem sawi ya kata tangba kahok bat kajing sisa ai kan yang rasong bat ngin sayui bat ngin sakihi hagawi kasgi ke kani ka criminal case ka ba file la file lang ba da uwe u rangba napok ka hima ka jongi da ka ba buram ngan penpau kerteng baji i John Jostik Hasha ba di la file haga criminal case persya yang kalong ba iong ba nakaliang jonga ngawan ban phasoi kerteng ye i haka kerteng jonga development teh rei ngilet komplain ya usim tenga syukwa ban ong ni kalong ba nakaliang jongi te haswa bangin poi se upat ba ngila dap ban pensai leng ba ka public rally ka public meeting hapok ken sosan bata plang dilon haga khat riu khat nyau tarik ti kata ga jing phasoi kerteng kasdang nadu arpau tarik ter pat haswa bangin phasoi kerteng ki ngila dap ong hiru ba sobha kidon ki videos ki jing pensai leng ba ki media channel ki news channel sabha ban pej snap shwa la rapi hun la rapi la shai ya ka ei ka bi pensai tho kerteng jong pi soi hari la phim pat hun la phim pat shai wat nom soi kata ketika kabangi bu ya kata ka apil segi pajba ten rei kam ngin so per ya kata le se ki kwa ban shupen ban pen tho brie le se le ne ki kwa pen ban pentut yang i le se ban ong ban pen sistem mo kini ki ba pentut ya kata ka syuki jongne tengi kum ka dak pan revenge ki ngin file no da kini ki case ten re compare kata ni buram ya ki kom kiri orang ba ni klem don kanu ko jing kentho ban kran persya ya kiru ni priang ba ni ap ba ya ka jing bisar jong ka jing bisar badon buram pan ni sudon tang ka jing shania ka pas kem kalong ba hakmat ubriu hakmat ublairu ba kahok kanong rim jong ka jing sisa ngatharai kanum yap kan yang rasong kata hi ka jing angnut ka jongi